Roy try. Anu ngot di bekemen bawan lagi dia seng. Ya Roy try. Toswa bengin yo ban ya keren bat banai ke jingkai. Ke ngasih komen sekali haga de gemit. Yo ban ya dorong kan lembat pi. Bat ngai kuplay kerpang ru yang di samla ke bawan bat ngai ngot. Nasol kam. Way ba overland karungut, way ba balis karujai. Dengan ay kublay kerpang yaki bagi don ka mengsin ban ay sasitom habang ya wereki ban ya don lang haga negamit ban pensingan ya yanga bawan sene ban ya pensingan lang ru ya pi parabne badon haga nega jinga seng hangi po rang sken. Shwa begin ya ai ji kai hagan agamit kam day ka jingkren ya gaktin jong bulai labo banya kren kiji kai na gijirwai semen sim iwe do arthosan tengam tip kumno bulai menyalam ya kai kum ngapen kre tengah don ke jingat lada om baro kiai kiba ngabet ko musambay kilong jingkerku renga don ke jingat kilong ke jimentoy ke jingkerku ke jingtip kiba don kam bantip swa bengin ye kren ban ai kata ke jikai toni yang lang baro nado menne piosong pilatat ngin ruai ke we ke kharos jirwai ke bau bleu la ai lang bajonga hagis nem ke bala leino bad ngengets kam kala poi sepiru pala dakam poiru ngan ruai sebut dan tam ngangai kala poi tap kikti roy utrai ho ho haleluya ngangai pilios ngau de ruai mo ndang la yalam tap kikti roy utrai haleluya oh sana haleluya Rakiti ya roya utrai haleluya Rakiti ya roya utrai haleluya oh sana haleluya oh sana haleluya sagawai nila haga anjong ke hikai jurwa ngidon kamban renti te menta haga bangia ho sana ngem renti gikti te ngan hikai nang ni ngin renti ngin sedang na kadiang kan le sekamon ho sana te namar ngapai seto tapi bila itu kan orang diang kan orang mon mo, ngangai baru pis ngutuk kan orang diang kan orang mon kat kum ka jaka bapieng, wat pengingal tapi pengingal pin kulmar namar nganga sedang seni segediang, pipat kediang kelas sedang setuam, ta, segediang in sedang, bat segamon, segediang, dapoi ho sana mo, ta seisen, Apkiti ya roya utrai haleluya Apkiti ya roya utrai haleluya oh sana haleluya oh sana haleluya utrai Rakiti ya roya utrai haleluya Rakiti ya roya utrai haleluya oh sana haleluya oh sana haleluya Happy Kibro.
Sengau ha bencang. Sechitin ai kublai kerpang ya kikon samla jongka balang hang ne rangsken kibelakan mau ya kaban bo ya kada ke subjek kibelakan mau ya kaban bo ya kada ke subjek kabakam kerpang ngalabanong kande kesin kabaneng kong ha kadial ti jongka jingim jonga ba kindon ke balang ke ba perkhat sepang ke jingruai Henry sapang ke jingruai dan sibon ke bala kelet ke bala lendet ya ke jingruai tengam tip ke jing temu jong ke kon samla jong ka balang ne rangsken bapidon ya ke jing temu ban bo ya ke ni ke jing kren hakapor ka bangayo khobor ban ong ban aji kai ya ke jingruai semsem Klem don kanu kapang kanu kamat ke ban bo ban yakren tengala sngau dum ngasngau lengok sekade Kenren dah bangala puson bangala persanghi ban kontak ya ke kon samla haga jingde berkani kapor tengah sngau tu ka song haga jingalam jong blay bat haga jing sempang yanga nanga ubap yala ai ya kapor ban kren ya kan ya ke subjek ban hikai Kene gamit ke jing alap mo ka jing kai na ke jing roi semen sim iwai hadu art perusan te klemar tetin ngas ngau tu pidon ke jing temu ke bakam kerpang ban kwa ban tip lada don kanu ke bingin kren sepang ke jing roi ka bamot ni kwa ban tip ya ki badai sepang ka jing roi unong itu kana ecclesiastes wong kumne utau ba penroy ya ka jingtip penroy ka mana bakan mau utau ba penroy ya ka jingtip penroy ka ki kon samla phila pulean ki kan mau imat sistem man kan mau mo to utau ba penroy ya ka jingtip penroy ya ka jing sengau si te agane ka mir Nyan penroy ke tip yo ka kalam je ke selsi hamla tip ye ketamo tokat bau bleh jalam kan balabu ini ke subjek bangin yawat ke tip telada kalong ni bangin snyau diaru gelada kalong ni bangin snyau si ha bangin tip tingin la kumno mo ha bangin tip tingin la kumno te kene ke hikai ngidon kam men ye kren uno hikai udon board ban kli ye student Pi baro mentah kan gamit pidai kinong pidai ke student jonga tengah hikan mentah jong pi te habang kli pi keno ke jing kli pi don kam ban jubab te la da phim jubab nong chai la ban le no kum non na mentah ke student mo pi manjoran ni kata kadai kata krukom te to walau noi tu khana wong ba uba penroy ke jing tip penroy ke jing sngau si Unai tu kena don la ka jong ka jing temu halor kani ka subjek ke Ukraine ya kata nginam ya kren mar nginam kren ya ke tin jong blai ni gambi ndai ka wei ka bangi sngau kemen sikadi ba we ni gri start na ka Bible uang ha ka proverb jong ka long ka burom ya kisin ban yit bha ya ka kam ngas ngau sengan halor kata ga khubor kan ban ya ga bau no itu kena ong ban penroy ke jing tip kalong ban penroy ke jing ngau si ndre bau haba u salmon komu reustat krene ke proverb jongu banong bagalong ke buram yakis im ban yitha ya ka kam tengah sengau bandong kalong ke buram ya ke balang ban yitha ya ki ba ngi pendon kam ha ka dia lenti kum gi bangai kalong ke buram ya ublai ba ngi don ke jing temu ban yitha ban tipha ya ki bangi pendon kam nagapor sakapor lani man kapor ha ka dia lenti kum gi bangai Kela da don kano ke bingi yitha
ya ki kam ki bangi trei lane bangin yit bha ya ki bangi pendon kam kata kalong ke buram ya ki sim ong ke Bible kalong ke buram ya ke balang ngin bo de ki kentin kalong ke buram ya ke balang bangin yit bha ki bangi don kam bantip ngin sedang kabanta kaban kong kabang kuaban kli pi student jonga kana gemit idon bilong kemilong pa ke bala temen ke mengahi ngapelong kena sekolah pi kana gemit mentah pinom sengawe mo pigiru temen kajirwa semensim nadu nengkong hadu ar thosan balai lakot mano bala ai kerteng ya kane ke jingruai shemen sim kane ke jingruai shemen sim ke bingila sakriu trai sispas nentam hado mentah mano ba ai kerteng ya kane ke jingruai shemen sim kat bajubat nengkong pilaban yo price wala da klimpen kre mano ba ai kerteng ini ke jingruai shemen sim jubab keloy kena menyenwai keloy ke kelas ke sekolah yang nigan biar hibajoy to kublai sibona iwai ne ki kon samla ila ai ya ka jubab bala ai kerteng ya kene ke jurai semensim ide bajoy ngatrai me iru ila yit bha la dam yit bha te ktarum la bantip ide ba joy bengi khot ide pastor banang kong jong ka balang balalong we ni ginong seng ya ka balang ka jong ublei iba joy balong unong sna unong thau bat unong ai kerteng ya kene ke jirwai shemen sim kamot ayu habau ong da kene ke kerteng ka jirwai shemen sim kamot ayu haba iba joy kum unong seng unong sedang ai ya kene ke kerteng bat bandong ka jingruai shemensim kamot ayu tole se kan simpor ya pi te ngap ngan ben pau pi ya ka banga shem bala ai kerteng ya kene ka kot jingruai shemensim ka jingruai shemensim ka daw kalong bala chna ya ka da ka jing shemensim kibriu ki bala ai kerpang ublei namar baki jingruai haka baro kilong jingruai ki bala shna da ka jing shemensim dena kata ka daw la ong ka jingruai shemensim ka jingruai kane ka jingruai shemensim kom bala ai kerteng ka jingruai shemensim ka de ka jingruai ka badon haka ka bor banki ka bormen sim haka ka baki haka donut ki briu ki bereu blai ka longkum ko poliu ka bakersoi ban mi banom sakut hau tau ba don yaka ba un pen mi yaka sabar na kata ka daw la ai la ong yaka ka jirwai shem sim la shem yaka haka men sim jong briu ka ba mut ka mi na ka men sim jong briu kata ka de ka jimut jong ka jirwai shemen sim kalakit jimut sikadi da ka ba ubriu jong blei ubang i buramadu kata wa ay ka kerteng jirwai shemen sim namar ki jirwai ki bala tohaka ki bami na ki briu jong blei ki bala sna ki jirwai da ka jing shemen sim jong ki bat pitip namar ba ulong unong ay kerteng ye gini kot jirwai ulong unong snadur nong sandur ya gini kot jirwai bat ula long ru unong itu lupa ya ki jirwai pi jutip nem bai bajoy long unong itu lupa na gemta ki jirwai ula ben long unong itu lupa ki wei ndrei ka wei ne ki ji itu lupa jong bajoy ka dei sapang ka jirwai ki sem nem bai bajoy la itu lupa ka jirwai Ragi kti mano basem dan token ya pulih nega kot ke bengidan kam ni kai ke nega mit pek na ke jirwai shemen sim kabala tho kum ni ha kesla ke beneng kong
kat bagaimana sim jong Kristen kanang yat syafrang hakaji yat baru nong penim ki ruai thamai kinang mi ki kajing thau ki ruai thamai ru kan nom kut hakan ki ruai sim sim ya kecil terpa jong bajoy mentap pila sim tong angu u belai bengi latip ya kata nang kong mo pilatip ya kata pilatip ibajoy ulong unong itu lepa ya ki jirwai bad ya ke ka boleh itu lepa kala jia bad kala urlong pingin nam bakan ga ji tul pai ba joy kala urlong pingin nam jar ima pingin pingin nam bai ba joy la itul pa bad kala urlong ngingat kini kinong thau jirwai jong ka balang ker balami na ka por sa ka por hadu menta ki briu ki jong blai ha ka balang kidang thau jirwai hadu menta kila tha par kila yai thau ya ki jirwai shaman sim to ka babot ngaku aban keli ya pi tim nan kumno ki jirwai shaman sim kimi lane na e kimi atrapile yo kem ye kata na do mene mengong to bakan om slam ki jirwai shaman sim kimi na ki briu jong blai ko mengalong mene hakano kano ka por kaba ki pelet jimut ya ka ktenu blai ki pelet jimut ya kano ka jing shaman sim ka jing im jongki ki dan bon jat dan ginong thau jirwai ki bong tang namar ba jau ka drop hapok senrang yo sneu ye ka jing sawa jong ka ta ka jing jau u thau jirwai don ki breu ki ba yo jirwai komta don ki breu ki yo jirwai nakano tong inam kam don por ban ye kren nam ta ki breu ngakwa ban ye to ipin nalade bon ki por ki ba ki jirwai sem ki mi ka donu tunga habanga pule ke tin ki jong pule katakan de ga we ga di hikaya pi ki kon samla ke badang yang nang ni sakmat kumno ban pendon kam ya ka jirwai la ne kumno ban thau jirwai haba pule ke tin jong pule ki wan ke jirwai kata ha ga ji sem jonga house nem cijar kendai spa kendai pemreu hakawai ka por hakabangi don hasnong kendrut hak arpro tarik jong banai banangkong banai January kadai ka snem ka ba don ka jingseng samla hak tu di por kan ka jingseng samla jong kari ka bangyong ka jingseng samla jong kari kadai ka yut assembly sailong ka tiyo ka balai kan dia ke tiau ka balai wal hadin kata don ka jimpen kela bar ha kan ka por ngayo kan ke tirwai ha ka por banga pule ka tin ka jong blai nga pule ne ka tin jong blai na ka kitab jong Isaya kalau nong ka ban riu kalau nong ka ban kong mun nong ki dekat ka ban riu ter lai sau teli ki dekat hapor bangapule ngapele jimut ya kataka tin ke jong play naki kintin ke bong lawen no ya ki pop jong me lawen no hakapor ngapule kini kintin kami kini ke jurwai lawen no jing bom hok jonga baro lawen no ba kata ke por ngatoi kini ke jurwai to ai to kita rene ngan ruai kas jisen wala ka kam slam rumo ke ji kai ke de ben kam slam gom lei ngan ruai ke ne ji ruai tang jisen ke ba ong lawen no ngayo ke ne ji ruai ha ka por ka banga pule ya ka ne ke kitab dung Isaya lawen no kam jam deh kam penak dia
Jing bom hok chong na baro lawen no lawen no lawen no lawen no lawen no Jing bom hok chong na baro lawen no lawen no lawen no Rabu hesanya agak diurayurnya olata yana Rabu hesanya agak diurayurnya olata yana lawen no Jong na baro lawen no lawen no lawen no ola pen kuj paryanga gagas nam hakabitna ola ta yanga ola pen kuj paryanga gagas nam hakabitna Olata yana lawen no Jing bom hok chong na baro lawen no lawen no lawen no lawen no Kanget oh lagi pun kami kejurwai hakapor ke bangathok ya hapor ngapule ke dekat ke tien jong blai bat le tang kane bon kejurwai ki bami hakapor ke bapule ya ke tien ke jong blai kata kade karukom baki jirwai ki wan hakapor ke bapule ke tien jong blai dan ne hakapor ke ba yosngeu bakren ki waya ke tin jong blele ne bagi pulehi kata ke rukom ke bagi jirwai ke wan haga mensim deng di breu ki jong blele ti sako we ke hikai ya ki ne ki jirwai ke ba wan haga mensim jong banget kom ba yo thol pai ba joy bagi jirwai ki nang mi ki nam kot so lano kat badang sa ke pertai ki nam kot ki nang thau jirwai bar habakini ki jirwai ki mi hagibriu jong blai kumno la ban penne ya kini ki jirwai ki ba mi haga donu jong u bangai lane ki bangai kumno la ban penne ya ki ke kabut ka bala ban penne ya kini ki jirwai ki habaki mi haga mensem jong briu ngitip hitip ki briu ki long u briu lane ki briu ka jingklet Ndai, ubreu le neki breu ka jingklet. Lada kam don ka jingstat ka bau bleu ai, kum do ban penne ke jirwai. Ni nam yo jirwai bon hajar teli. Ke kabut ban penne ya ke neki jirwai. Toh pilau jubab ya kata ka besuk ba ka jingkeli. Kumno la ban penne ya ki jirwai sem ke bami ka don lu breu don we pastor ong ga de ngai ya jirwai pi ba biang te namar ngam kena su kita jirwai kumno la ban penne ngani jirwai ke ba don ha ngani jirwai na di we do ar pusan da ka betho gi not kata ka de ka jing yit bah kata kade ke jingtip ke badai namar ki don ki note ke bangi khot ya ki la khot kum noi ki note ha bawalis ye la khot kum noi ki note to ki samla tonik ayu tonic sulfa lada don ki tonic sulfa
Ngin nom la ban penek ki roi sem ki bangi yo ka man sem jo. Hakas pas nem kabachi hajar kapraspa kanriu. Hakas nem kapraspa kanriu hadu kapraspa propo. Wei na ginong sem yakini ginot kidoti laso kideki not kebala sem daun ubreu ujon ublay ujon korwen uba kerteng ujon korwen ubalong wei na kinong to potri uba benatam ubala ai nam yu protagonis ude nong to yakijela kai drama uba tebetam udah beri ubat tebitam bantok yaki drama dan yaki potri jirwai. Bat leng ba daune lawan ke start kumno bantok ban penek yaki yaki jirwai ki bawan ha ke sim jong beri. Baru la thok ya kita, ulah sna ya kita. Bat om tang mau bakajat kajak kepor hadin jo la mi sekiwai dan por bangin ya grand slam ya kata ban ya thup ni kata namar kam de kepor bangin ya slam ya kena gemit ladakan slam yang ni ke ban le chadu setor kam te kam don por ni grand ni kata nrai ni ngau tu ya kane baka jing ai ke jong le ke bakrau tam hau briu haki briu kalong ban sna yaki notes ki tonic sulfa ban pene yaki jirwai semsim ki bau breu uya kine ki jirwai kine ki notes ki bau nong semula sem usem tang nyau teli ki note ban pene ki jirwai daki bom la nyau mdan bala ban nyau ki jirwai Kumba bon ki briu haka pertai deki million bom la nyau. Kum taru ki jirwai ki bon deki million bom la nyau. Tang na ki nyau teli ki not. Penwan tu ka blackboard sini kendiat. Andam jadi batai kendiat kan sat sibit. Penwan ni. Ke Tena kini daki ding sang ke jauh, tang na kini nyau teli kinot ke baplas ka dia. Ucap pak ceno. To kita nyau teli kinot, baru pilatip ndrai to ngakuan pen I ya pimo. Dong bang tip ai ru pen ndrai to walang Islam ru. Doti la so fa mi re do. Kan lagi nyau teli boleh awal sau sambil nyau pra. Kini nyau teli uneu pra nama orang nyau baru berbentuk. Ndai kita nyau teli. Do re mi fa sol la ti do. Detang na kini la pene ya kejiroi semsim kat batau ya ki. Baro kejiroi semsim latau tang na kini nyau teli kini. Lawang pra berune namar la benrap arteli. Ya kene gikot ya ka si oktav. Te laban penkiu sedrong susu laban benhiar sepo susu katkum kaan jong kejirwai katkum kajing don kam jong kejirwai. Te kini kinot baro ke bapiu I hangne kinot ke baki khot ki tonic sulfa. Ki dei kita ki bakersan ban penek ki jirwai semensim. Kabaki nong sem ki nong tho ki yo ban tho yaki na kini ki jirwai semensim perio I kawai pagawai ki jirwai na du wei hadu arpusan ngin hab ya kumta khanam slam dia seng ngin yat kawai na mari slam palat ngin suyai bit wei hadu arpusan bat pio inem ha kene ki kot jirwai nang kong hadin balabu kerteng nong tau jirwai ka kerteng jirwai kong kene ke bang kabor ha ka snam la tho hang ne tiek ini ba tho ki A flat la tho u A dan B kamut u ki A u ba flat
mde original A kemut mde ki pura A ndrei lapan flat u kendiat kemut ban flat ke jeruai kendiat kemut ban hiar kumbashi si tentun u dor ti kiwan ban long flat u tau ki jong ke jeruai tong inam selam hanta tegini ki jong ke jeruai ki dan bon teli bat kini ki jong ke jeruai ki pelong ya ke jeruai ban long kumno tong kwa ban keli kata ke jing keli ki babu ha ke jeruai ki pelong ya ke jeruai ban long kumno to kini ki bala ji kai jeruai ki la ban snoto e kata ki la ban yoba ma phi ki bala kai jeruai ru ka biang hi namar ki pempat ji kai le ke jeruai ki nam tip ya ke benang ke kendau ko mau menore mo ha ki kamut ban mentoy ayu ni jeruai la da pim jubab tu mentoy ayu ni jeruai we do arfusan mentoy ayu ki ha ban pene ne jem katar kam panlong sispan ka jubab ka dehi ban pene ban penjem ndre ka jubab ka basai uki ka memut ban penbiang tik mo jadi jubab pi ka dehi tam kampat dehi hau so pedung kan longkum ka tu ka sakul ka bala dehi ta hok tu so pedung sisampat dehi ki kemut uki kemut uba penbiang banom jem kepoh sega bayi bayong kabemut ban biang tik longkum ke kemi ka bahaba ka syajah haying ka bala melin ba ka jakam ju kam ju jem ka biang kat ban bam ki kon rei ki bam ju melin man syajah sisin syat jem rola jem si palat rola hadu bom laban ka jirwai rukum ta lada kinong yalam jirwai kimtip yauki bon kinong ruai kinong penjem pi la palat bentam la ruai teledam tip yauki bon menong ka jem palat pi tepen ban kambang kalong kumta uki ke bemut udai ubab biang betul jeruai kino yalam jeruai ki senghet berbor ki de ban long ki breu ki bala tip ha yo ki bat sisin bala yang ban yalam menjeron kamsu ban ud upai ba la biang pai ba nga ke por menchwa ngala ju yalam jingseng jing layu ju yalam jeruai ki jingseng assembly ngadon tang we utau nap ulong kum ne ulong kum to tau nap udang tak atli nap pitip nam kerteng ne ki ong ne turning fork how ne la bin pendon kam borok kiki la bin rohau ne CDAGFEDC tahu we kitu kiki barok kirum kata ka long ki breu ki balayo ke jikai nang tu tongim nam slam ban ya kta gitu ya jikai re kwa ban pen pi ya ka jindon kam jong ni jirwai we du arpusan nang kong pin pe ka jura jing pi pe itu beto ki e baru bi barit mut ki e flat ma pe ko jirwai jing pi to ketua labian sakawe bapidon kam ban tip namari dan kam ban yidba ha klik gene ke jirwai don ke bor ke snam to SGG katpra kemut kumno kanir ke basitom ke bajenjar lapen sitom yang ada ke balang rang scan ngam lah tisukan uti yung nadu mga tip hibangan warn aji hika gini gemit ngalah ngam yo tia ya demsu
ngapit na do nengkong do arpusan kawe pagawe de ngasem jinga hadu kata-kata baladadan kano keba ya de bagabaong ecclesiastes pan penroy ke jing tip penroy ke jing ngausi nengkong yanga namartang supuleh ni SGG kumno SGG katpra SGG katpra sei ngala persyang man kali nagi perlok kasitam ban yathu ban jubam ban ngala pek nadu iwe hadu ar pausan kidon hadu juruan bu lembar kan iwe ar ngap ngan yathu pim dan pot ban pelit mo nadu iwe do ar pausan iwe ar lai sau san pra khat sau khan riu pratli ki jirwai nagane ki jirwai chemen sem pratli iwe do ar pausan pratli na po kine kin nambar de kumngalong we ar lai sau san pra khat sau khan riu kide ki jirwai ki bashim na kane ka kitab jirwai SGG bat laki jong kin nambar jong kipat kane ka benengkong nambar khat pra kabamut hanto ya kane ka jirwai semen sem kane ka benengkong lachim nagane ka kitab jirwai jong ki wei pat kamde ka jong kabalang jong ho kam try lada don meno berwai seno wat ong pirwai ka jirwai jong ni wat kam try ya kane ka jirwai la sim ya kana ka wei ke kitab jirwai ka Song Gospel of Glory SGG kataru ngamda yo ya ka kot ka batikna banda pek de lagi jong gikmat bat kalong ka jing ka bakrau kata ka bangong kapan sengau si ban penroy ka jing tip nama bom tip sengau si sengau diau tendela kataru kaya rap yang ibingin sempang pleng kani ka jirwai jongi pleng mde bangin kam try ka kade ka jong ka balang jong play kade ka jong lang namar kade ki translation ke bakila translate ke bala kila pentala na ki wai pat ki kitab jirwai komta ki bo ye ki ha kani ka kot jirwai artli nakini ki jirwai wei do arpusan artli ki jirwai ka jirwai ka ban riu bat ka bakat wei don kerteng kataro ka ban sitam jingmut yang habam don kerteng lachna bat ngilarwaya ka junom to penkentang yala de ban sakriu tragi rwai jirwai step barabor penkentang yala de ban sakriu trag klan tip mano sina nang ta ka jirwai ka bakat wei ka bong try ba it marwe melasha ngaru hajing duai kan ja bon sen marwe ngadem bat me ai ngan kilem jing sngosi jong me klem dan kerteng bachna ni jirwai komta ngas ngau tho badon ga jing ong ka bangi bat na ka jing ong jong kinong thau jirwai ki babon kano ka jing sna kabam don batok kerteng kabamut ka de ka jong unong sna hangta tegawan ka jing hun mensim baka de kan riu bat khatwei ka de ka jing sna ka jirwai ka basna di bajoy im cham ai kerteng im cham tho kerteng ten rei ka don ka nong rim na ka rukom ki jing tho barot ladam ai kerteng uta ubalasna ya kata udai mau ubatho ya kata mentah ke kot kubor mo dadami ke kot kubor dadadon keno kot kubor ke bala ai ya kajing pentip kajing yathu ke batikna la ne kajing tho ke batikna keno dadam ai kerteng gemut ke jong mau por nomor dew try basna ya ke mau por ladam don kerteng ai ha kajing tho udai mau por
nak kata kadau unong tok kubor uma por ne ki wei kinom pediang ya kano ka jing tok ban pendrong lada entok kerteng bat habakam don kerteng gamut ka jingkit klik ka dei ka jong nong sna ya kata kum taru ka ne ka jirwai hakine ki wei hedu arpusan artli ki jirwai ke balasna dei bajoy kawai ke jirwai ke bahnyau na kini ke arpusan ke bahnyau Nsam la thọ hagane ke kot jirwai jongi mano basna ya gane handai la thọ hang ne HCF nriu te ngala persang banwat ya gane ka jirwai nyam som yo ka kerteng pura jungka HCF nrai ngatip ti kenapa dia gane jirwai la thọ ya kata ka dawai naki pastor rang ba juga balang ke jong blay uba ki khot yu ka kerteng yu del olham the way naki pastor temen ngala yu hapok ka TV hapok ka jirwai jong bil kitar baki penisin del olham long ba perman tele kendoi supaya sepo Amerika udah way naki pastor rang ba juga balang boleh ha Amerika ubat thok ya kene ki jirwai ka ban nyo ka ne ki jirwai ka snot nat bha ban ruai ka ngim dan por ban ruai kene ki jirwai asu ye thuk ba kalong ki jirwai ka ba snot nat nang ta ka jirwai ka ba khandai ru la su thok bet RG bat ye kene ka ba thok HCF lasu antat bakadei ka hymnal Christian family SCF lasu mudur ya kata bakadei kata hymnal Christian family naka nembar ke benriu ki thok jani tambah ka jirwai kadei ka basna dau del olham de para bengai jingi pastoran ba juga palang boleh Amerika ka nembar ke bakhandai la tho arji kaneru mtip mano ba tho yaka la sumudur arji kala ban dega redemption gospel arji kaneru kadega jirwai kabam samla batai bene hangne la tho yaka mano henrei nyo i bala tho hangne hakli arji kanembar ke basau busau kabamut nak kitab jirwai kisim naka jirwai ka pasau kisim ni kene jirwai naka taka daw on the do mene bagi jirwai jongi hakane ka jirwai jongi ngenam la ngimdei ban kam trai yaka walang ilar wayaka da ki spa snem ru ter kini ki jirwai ki don hang ni ngenam batai Nina batai beni ai kene khnang bakanom slam bang kuaban ai dakiwe giji kai ke ban kham yarab ru yani bangin ngau thu susu ya ka jing kodor jong kini ki jirwai lane ki note ki bangi don hangne tana ka liang jong kini ki jirwai nga sukwa ban ong yepi ba pintip ba ye kini ki jirwai ke ba ngirwai iwe do arbusan tang atli ki bangi lam kam trai ke ban reu khat we ba snari ba joy ndai kini ki we baro kidai ke bala su translate na ki we ki kot jirwai to sakwe pat ka bentang kawan kuaban yethu ipi na kini ki jirwai ki bala tho yak na kini ki jirwai ki bala tho egeli jirwai na kini ki no ngakwa ban yethu ipi ya ka jing long jong ki no thendiat na kini ki jing long de jong ki no thendiat ka bang kuan batai pi la ong ba kanegru kom jong kini gi toni sulfa kida donda ka jing thau jong ki ka babyang kada donda ka jing thau jong ki ka babyang ka bagi khot ka measurement bat ya kini ki measurement jong ki jirwai ki de ban byang thik ka long kum ba khen jing khen ki dom kita ki ar pulse measure live pulse measure south pulse measure dan real pulse measure bat khat ar pulse measure tengah pek ke por kam dan por ngan batai beni IP wala ka blackboard kala yang hai pek je ke por ngasi yetu IP kata bakine ki rukom tho jirwai ki de ke bade ban biang thik kum ki jingkhen
pila pimla ban ong arsen arsan dalele lada pito arsen arsan kemut pila fil ha ke por sam lada arsen kemut sao lai sen lai kemut nriu ha kum taru ka jirwai ka long kum ta lada nong tho jirwai ula tho ula yo ka jirwai ka ba ar pols misha udai ban keng nas dang hakut ban keng kan ye biang tik kam de ban tam tang uwe full stop ha ka jirwai uwe full stop kala kit jimut sibone tang sipawa yau ne di khop sipawa yau to di khop full stop yau to udang la kajong ka bor kum tak kitong sibon kitoro ni nam ya poi seto la sukwa ban kata ipi kata ha ka jirwai ka don ka jingtheu jongka ki measurement jongka ki de ban biang thit kam de ban tam le ne banduna kene ke ye de bat kinong thau jirwai ten rai hapadang padba kum ne tang mengin suetip kalabha kene ki jirwai semen sim ladangi ken na kini ki jirwai wei hadu ar pusan ngala subu tang ban pen iepi wei hadu ar pusan sautli kini ki jirwai triples measure him dan pot ban plit ke wei pegawai sautli na kini na ka wei hadu ar pusan ki don sautli ke number sau nriu khalai bat khat pra kat sautli na du iwe do arpusan kide ki 4 pulse measure ki sau pulse measure kini ki don hadu kat sautli ki don hakane ka dirwai iwe do arpusan na shem na guru tho dirwai ki babon ki nam tho dirwai balai kene ka sau pulse measure ka kambon bani kini ki we ka dau ka long ba ki long ki dirwai ki ba kam long pedeng ki ba kam long sngau tenat ha garukom ha ka bit jongki ka long ki rukom ki dirwai ki ba yajbek ha kata rukom ke balong kamsu upai ba kita kede rukom tho jirwai kat ba ublei ai kata ke jirwai mde bu breun snahi kataru kede ke ba wan no ublei kum ta un tho ka kat kum kita ki pulse measurement jongka ki bade bandon bat ha kini ki we hadu arpusan ki don artli ki ba khandai pulse measure ki don santli ki ba khat ar pulse measure dan tang ka wei ka bandriu pulse measure nadu I wei hadu arpusan na gini dirwa kita kide ki jingtip ki ba ngilaban ya kren khendiat ha ne ka por kum ka ji kai ya ki jingwa sa ka wei ka jing hikai ngkwan pen kan mau ipi ha ka jing de ba ki jingwa semen sim ha ba thau jirwai mde ban chu thau lemo bat kata kalong kumasnai ki potri ki ba jutau potri ki sengtho ya kata kabamut bakin don ka jia dei ka baki khot ya ka to ka kitin khasi ki ong ka baya dei tar mo dei tar baya dei tar re ha rukom tho jurwa ki ong bakin ya dei rhyme kin ya long kin ya dei rhyme ki pareng ki ong rhyme ni ki khasi ong ka baya dei tar kemut kan don ka jia srim ha ka bakut ki jirwai ha ka bakut ki kintin jirwai ka de ban long ka ba srim mde bakan ya per to kum kan ki jirwai ka basau ka ba ong ha ba be eryong uter ulabba bakil o kis den halor ngan ri tengen ha u ki eryong kinja ngari hajing it kordor kemut ha bakut ki lang jirwai ki de ban ya srim kan yarap ya pila da pitho jirwai kan mau ya kata baki lang ki bakut kin yesrem ki debin yesrem ka we ka banengkong bat ka baar lane ka banengkong bat ka balai bat ka baar bat ka basau kata ke de rukom tho jingruai kata ka long ka we ne ki benta ki badon kambha ban tip chapang ka jingruai ke halor kini ki jing hikai ya ka jing pen kan mau ya kini ki rukom ne jong kini ki ruai we do arpusan wala ki dang don sibon ke bangan pen kan mai pi ngape arpat ya ka bece kala her sabene sekendo ke kamlong ka pori ngi bingin pen slam haga ne ka met kide ki hikai kini ki hikai ke ba don kam hadu kata bat ngesngaw yo blay ba kum ka balang
ngangasem bat ngaong ba ngan sneu ngu sikadi ya ka balang rang sken ba ka kersu thia yengi ki breu ki jong blai bangin duriap ngin pusan ngin petbenia menne ngadang le songkai bat i pastor sekretari jongi pastor Arim Yong ngongi ki prabngai rang sken ki ai ya ka benta ban hikai ya ke jiroi semesim i wahidu alpusan ngala sem tinga sikadi bat kalong ka ba bha sikadi la da don ki breu ka balang ka jong blai ki ban le benia ki ban le research ya ka kot jirwai ban tip ya ki tenrai jong kana dong sedong baro kini ki jinget jenat bagi kon ki siu jong he ka balang kin ya tip lang nrelam gumta ni share wai hajing dum ta kamper nya ayu yu blai balaka long kum taru ka balang ka jong blai ka ya seprang nre lakum no ngedam kam ban long ki breu ki bayit bha ya ki eke bakan long ka buram nakam ta ka balang kumbo ong ka ni ka tin ka jong blai ka bangila ka bangala penkan mau ipi na menne ba ka long ka buram ya ki sim haba ki yit bha ya ka kam kalong ke buram ya ka balang habangi yit bha ban tip ya ka jirwa kalong ke buram ya ublai ka buram ya ka balang ban ngai ngo yu blai na mta jong pi ka balang hang ni harang sken wat sange wat ong ba o ka to ka mit ka jihikai ya ka to ka jirwa na do iwe hadu arpusan kam don jing mentoi wat ong kum ni ngin persang ban pelanda ka ba khambha ban ya kene ka mit ban ya ka khambha ya kene gamet bat ngahi ngasngeu kala kersu thia ya nga bangan khambha susu ban ya ka ba ma pipi ajemut bangan pet benia yang ni jirwai iwai hedu arpusan ngan sesedang arpem reu seneng ter kat bangala balada ka long kemon ka jong blai le kan da long ka jingger ku skadi ya ka balang ni habarok ka wei to tran kur ku ya gene ki jing kren kendiat ha kene gamet ka por ka hayat ngela kwa wan wai no ini ke jingseng dengan tip tiga student bilas hukum no tambah nga itu bakal ada ke por ban ya wai no ke jingseng tau blen ku blai sibona ya ke ke por ke bapila penki yangi kum ke breu ke jong blai ban a ke ji kai kum ke ji kai long ke jingker ku ke bakrau nak minta ke buram jo amen niat nak kena situ. Ini.